Hello guys, welcome back to ML Sohkymmi Gaming. Te mynta ka sngi don hangne bad phi ban hikai ïa phi kumno ba phin leh redeem code mo. Namar don napdeng jong phi ki bym nang re ban leh ïa u redeem code, ban pynkylla na u redeem code sha u diamond mo. Kumba ong noh na ka pisa shisha sha ka pisa kai mo. Te mynta ka sngi ngan hikai ïa phi kumno ba phin leh mo. Te kito ki bym pat nang ban leh te sa peit kut ïa kane video jong nga, wat nym skip re, khnang ba phin nang kumno ba phin leh ïa uta u redeem code mo. Te kito ba la nang te ym lei lei re. Te khyndiat nga kwah ban batai ïa phi khyndiat hangne shaphang kata ka redeem code kumno ba phin leh mo. Te nga mut ban ong kumne, lada phi mut ban redeem ïa uta u code em, te phi hap don ka Gmail jong phi hapoh game jong phi, ha kane ka game jong phi phi hap don ïa uta u Gmail jong phi. Uta u Gmail jong phi u dei ban, ba phi shna ïa uta u Gmail jong phi u dei ban don hangne game, u dei na, uba don, uba dei ba napoh ka Play Store jong phi. Ha por ba phi shna ïa ka Gmail jong phi hapoh Play Store em, ka mut un don lang hapoh ka game Free Fire lane hano hano ruh, ha PUBG ne kajuh hi. Te uta u Gmail ba phi shna napoh Play Store em, ka mut un don lang hapoh game jong phi ruh kein. Te lada phim don ïa uta Gmail jong phi em, ka mut phin ym lah re ban redeem ïa uta u code. Phin ym lah re ban redeem namar kam lah re ban bat mo, kum la long noh kum ka nuksa mo, kum ba phi thep pisa ha bank mo, lada phim don account ha bank te phin ym lah em phin thep pisa. Te kumta kein uta u Gmail jong phi ruh ba phi shna napoh Play Store em, ka mut phin ym, lada ym don uta u Gmail ba phi shna napoh Play Store em, ka mut phin ym lah re ban redeem hapoh game ruh ïa uta u code, ïa uta u redeem code phin ym lah re ban redeem. Te phi hap don nyngkong ïa uta u Gmail jong phi ba phi shna napoh Play Store, te ka mut phin sa lah ban redeem ïa u code napoh game jong phi ruh. Te to mynta ngan hikai beit ïa phi kumno ba phin leh mo. Te kito ki bym pat don, kito ki bym pat don ïa uta u Gmail te sa shna napoh Play Store mo. Te kito kiba la don te sa bud beit thik ïa kane kaba nga hikai ïa phi kumno ba phin redeem ïa uta u code mo, ban pynkylla na uta u code sha, na uta u redeem code sha u diamond. La long noh kum na pisa shisha sha ka pisa kai mo. Te mynta ngan hikai beit ïa phi kumno ba phin leh mo. Te to mynta em ngan redeem, ngan copy shuwa ïa uta u redeem code jong nga ba nga ïoh nano nano mo. Te phi ruh da phi ïoh na nga em, phi hap copy shuwa ïa uta u redeem code ba phi ïoh mo. Te peit mynta ngan leit hapoh WhatsApp, ngan leit hapoh WhatsApp em, ngan copy shuwa ïa uta u redeem code ba nga ïoh kein, ba nga ïoh na ki briew mo, kumba phi ruh phi ïoh na kein. Te ngan redeem, ngan copy ïa uta u code ba nga ïoh mo. Peit, peit ngan copy ïa une u code, ïa em une u code. Phi ïa em une u code, te ngan copy ïa utu, te copy ïa utu mo. Te mynta nga dep copy ïa utu redeem code, te ngan leit hapoh game, te ngan leit hapoh game, te ïa em ba thoh hangtei da, hangtei ba don diamond hangtei, ñion hangtei ba thoh diamond mo, ba don diamond hangtei mo. Ne phi la ñion hangtei, peit ïa em hangne ba thoh 80, 240, 400, kumta ter ter, te ñion hangne ba thoh 80 mo. Te ñion hangtu, ne phi la ñion hangtu. Te amo kan sa paw hangne. Kan sa paw tang hangne hawa, peit ïa em kane ka Google Play balance, ka mut kane ka dei na ka jong ka Play Store kein. Phi ïa em nga don 37 tyngka. Ïa em nga don 37 tyngka, ka mut kata ka, ka mut kaba nga la don lypa kein kata ka 37 tyngka, ka mut kaba bat kata ka account jong nga napoh Play Store kein, kata ka Gmail jong nga. Te ñion hangne mo, Google Play balance ñion hangne. Ynda phi la ñion hangtu, ynda phi la ñion hangtu kan sa paw. Ap khyndiat mo, namar slow ka net, kan sa paw hangne. Phi ïa em katei ka sohkymmigaming@gmail.com, ka mut katei ka dei ka Gmail jong nga napoh Play Store kein. Ka mut ka dei ka account jong nga napoh Gmail, Gmail jong nga napoh Play Store kein. Phi ïa em, te peit hangne Google Play balance nga don 37 tyngka, kumba ong ïa phi mynne mo. Te tan shuwa, tan shuwa, ynda phi la tan shuwa, phi ïa em hangne ba thoh redeem code, ïa em hangne ba thoh redeem code, te ñion hangne ba thoh redeem code. Te la phi la ñion hangtu, te paste ïa utu, paste ïa utu u redeem code ba nga la dep copy mynne kein. Paste ïa utu u redeem code ba nga la dep copy mynne ïa une mo. Te nga la peit mynta ngan copy ïa une. Ngan paste ïa utu, te peit mynta nga la paste ïa utu u redeem code ba nga ïoh napoh WhatsApp mynne em. Te redeem mynta, redeem. Te ñion hangtu ba thoh redeem mo. Slow ka net jong nga. To mynta la check your code mo, la check, to peit mynta la ong you are about to add 100 tyngka, 100 mo, to sohkymmigaming@gmail.com, ka mut kane, ka mut tang kumtu, ka mut ka la rung katu ka pisa shisha sha pisa kai mo, kumba ong noh, te ka la rung hangtu te. Mo. Ka thut bha te ka net ta ka daw. Te mynta ka la rung tu nga, ka la rung shu redeem tang tu ka mut ka la rung katu ka pisa jong nga hapoh Gmail jong nga hapoh Play Store kein. Te mynta la don 100 tyngka em. Te ngan confirm mynta mo. Te ngan confirm, mo ngan confirm. Thut bha ka net jong nga. Thut bha ka net jong nga, to ym lei lei re. Da thut ka net em chait thait bha. Tang ba to ym lei lei re. Phi i nang khroi sa haduh mynta ruh. To i em mynta la don kano. Google Play balance jong nga ka don 137, 137 i em. Don 137 mynne don kano nga ong ïa phi. Don tang 37 dei, te nga la redeem, nga la redeem noh itu code 100 tyngka, ka mut la plus bad 37 long 137 tang kumtu. Donkam re ka mut te utu redeem code mynne ba nga redeem em ka mut la rung hapoh ka Play Store jong nga kein hapoh account jong nga hapoh Gmail kein hap la rung hangtu em ka mut kam phet shuh re shano shano ka la rung hangtu. Te mynta ka phah bai ïa nga em ngam bai re to. Ngam pat bai re to tang kumtu hi. La long mo. La long te na phi kwah ban thied diamond pat em ka mut. Na phi la kwah ban thied diamond pat em ka mut hangne kein. Mo, na phi la kwah ban thied diamond em ka mut, utu redeem code ba phi don hangtu don 137 dei. Te hangne kein phi i ba thoh 80. Te phi lah ban thied tang 80 namar nga don tang 137 em, ngam lah ruh ban thied 240 namar nga don tang 137. Nga lah ban thied tang 80 te mynta em, te thied ngan thied ïa une diamond mo tang 100 tyngka, o tang 100 tylli shong da 80 tyngka mo na tu pisa redeem code mo, na tu redeem kein. Te mynta ngan thied ïa une mo, peit ngan thied ïa une 80 tyngka ngan ïoh 100 tylli diamond, peit hangtei ngam don diamond re dang don zero mo. Te shu ñion beit hangne ba thoh rong stem hangtu ba thoh 80. Te ngan thied ïa tu diamond mo, pynkylla shu diamond. Ka mut na tu ka pisa, na pisa sha, pynkylla pisa kai, na pisa kai nga pynkylla sha u diamond kein. Thied diamond noh. Te. Mo, ka net jong nga ka slow te, ta ka daw. Ka slem bha ban load ruh. Te hanom tu, te i em ne ngan ong ïa phi don 137, te ngan thied hangne 80 ka thoh, ka phah bai ïa nga ong, ka phah bai ïa nga hangne ong, te mynta ngan bai hangne kein, ngan bai hangne ba thoh rong blue. Te, amo ngan bai mo. Kane ruh ba slow thait bha ba ong. Te mynta la processing ka mut ap kein ka dang phah sha tu sha company kein ban thied ïa uta diamond mo. Ka dang ka check ïa nga don pisa ne em, tang ba nga don em ka mut nga la ïoh ban thied diamond mynta nga la don diamond mynta ka mut nga don pisa napoh Gmail jong nga em, te ka mut nga la don diamond mynta, te peit. Payment successful, items will be added to your account shortly. Okay. Te back noh ïa ka game kein, ynda phi la back ïa ka game te peit mynta te i em la don diamond 100 tylli, mynne zero diamond em nga don te mynta ba nga leh kumtu ka mut la don 100 tylli diamond. Te tang kumtu la long, ym donkam re ban leh bun kam kumne kumtai mo. Te ïa kyrshan ïa nga na ka por sha ka por khnang ba nga ruh ngan lah ban pynmih shibun kiwei pat ki video. Te sa ïa kynduh next video.